naga jingya yau ki rensan social media hagane ke juk thamai ke bamanta kabagi samla ki kampan lut kapor khambun ha ke mobile negi kor komputer ne wat ki bala khamsan ru kumju kabala jungat ru ha ka sya thok sya syukor ha ki babun ru kom sya pengat kalak bandai ha ke jing sya thok ha ke jing sya penbe ai kam ai jam ka jing sya syukor ha ke jing ye shijur ka jing sya thok ha ke jing ye dia thet kum ka jing ye dia thet kali ke jing sya syukor lang ba ki video bat ki dur klep makor bat kiwe ki bala YouTube kum ki nong le thok ne ki fraud ki nong ilam jong seng HYC nong po circle ha ke jing ilam jong somla Tony Chila ubri president ban somla Niki nong sin kum secretary ha ke khatlai trik ukulang kot arajar pohon reu kilale ban ye kendo yo superintendent of police ka district Ribhoi Ugiri Prasad ban pensngau hakmat uneu he pulit ban simkhia halor ngene kaman kabala kta bahaya ki imlang salang habawan ki bakum kini ki jingsha lethok bat ki jingsha syukor jong ki paiba omla pan ban len bahagi babun ki rensan laju ikran halor ke jingdon jong ki nong penbij lengba ka Facebook ka Instagram ka X ni ka OLX Henry ki dangdon be ki bangat ha ke jingsha penom teng wat ki biru ki bala nang lasta ru ki dang ngat ha ke jingsha penbit ki nong shim kabu ban thong ban syukor lengba ki social media ki nong ilam ki HYC ki la buru da ke jingkentu ki pajba ki bangat ha ki bakum ki ki apot bakin long ki basilur ban pentip ki bor pulit ban yo thwet ki riu shim kabu to nak kalian jengi ka HYC nanong po circle ini layo ban ban ya kendu mata kasni hari insya Allah ko ban kendu yu SP jongka Ribhoi te ramar ba ibnap ba kam de kundu isar manga additional ban pensngau HI ya ki jingjor ke bagi labun ba ke bagi layo kamtam na kini ki nong samla wat kamat jam halor ka mat ka ba lingba ki jingsha tok ki jingsha syukor lingba ki social media kiba penbit yakini ki samla wat kam ban aikam ai jam kum ki kam security guard ani kam supervisor helper hakino gino ki benta jong hapo jong ajalam ria la dei kum hanong po asilong lane hanong stoin kamairang lane ha jowai batenta teter ka baji post ki hapo ki selaka hapo ki Facebook page te niru ni la julap hina kapor kapor alor kajingdon jong kini ki advertisement ki bajumi ki jupmi man kapor hapo ki Facebook page kabala jupenmi kaba snow lengo tolong ba kini ki baju penmi lani pa advertisement kampun sin kide ki bru ki banabar coba jela tak supaya ni pa ki kerteng ba kajai ke jepir ni la tip ba ki der ki kasi re ila ki post patte ye kini ki jitho joki hakatin kasi hak babon dese ki bakhamduna le se ke jingnang le jitep kin kham sotu imat kata kadega buit ke joki ba hakan kom kile ya kene ngimla ban bepang te halor kan ke jing sokhia kan ka jing yo ka jing complain la ne ke jing pan jing rap na ka po ko na kini ke samla wat kam milayo ban ya song sipor mar isar mangar be additional kan ka district ni bat mai ma ban ya pakhat ban ya pleu ha ka be dei bat kan ka mat milayo ban ya karan mau ban nakaleng sa sengro ni ketu ba kin sim na kinang pakilat kilati mau ko bangi ui ko bangi saki apo gari Ribhoi district nakaleng keyboard plate kle shipya sibon na be dei bat traffic lana hawide bat ka yat kayeng hasrok ba national highway 6 lantar te kumbakila simkhiaru hakane ka yakane ka banta ngisoro battu ya kibor kulit mah nileng ba dari Ribhoi district ban persno ya kan mat se wat shu ka state lana syaka jelai bergawai ba kin simkhiala ne bakin thau pilat kilti kumno ba samlawat kam wat jam jogi kin light na kan ka strip jom kini ki rooftop kin syukur baraga juga koru ngira kenturu ya kini ki samla wat kam ba ngimdei ban solution kalat bagin ngej lane bagin ngop hakino kino ki advertisement ki baju permi lingba ka Facebook page lane lingba kino kino san social media ki lada kin kli ya ka Facebook nak angtu ki babon ki ba ki kini ki advertisement bagi don kam security don kam supervisor helper lane ba kiwi ki kam ki ba ki ju offer yang kini ki samla jongi but kini ki baju post ikane anda haba kini ki samla wat kam le se kilap persang ban phone kilap persang ban thabi kot kisla ki jupan ru ya bisa kom ka application fees lane ki jing pan ki babun jai tang ba kinyo ban shubam ya bisa na ki paiba lane ki samla wat kam te ya lingpa ka nakaleng jungi ki samla
Magalang kasing na po nung po ikanto yang kini kisamla om tang na po ka dong ka tayong na po riboy dari iling dari kasi jeng tia ba so ba bankier ban like na kini ki ba kini ki kiru thok ki super ki ju thok ma ha kini ki por ma bantu lan ban pan bisa plain se ling ba ki social media ha kini si ba menta but ni so man play ha ka ji kendo jungi badisar mangari la ila ai ni mo ke jimut ka nagaliang jongi lan nagaliang kiri pai ba ni kino sinhon se kila ban tulang kum kinja awareness program kun so tu pai ba yaki samla nang bakilai na kan ga ship dari kilo